Ka jingalang jong kinong tray ke MCCL hapo kalama jong ke MCCL Employees Union benda kesengi ka khatnyo tari unai weng arajar arpo kalarai ben pelong da ka jingyaki nadu ka khat khandai tarik mentau benai lemba ke signature bat poster campaign ya kani ka jingyaki on penkut haka arpun tarik uju benai da independent hunger strike u president jong keseng uba es ding do ulong ba ka jingyaki kedai namar ba omsim na yo tulop lakhat san benai nangta bandawan ki bor pinyat bat ka sarkar ban sedang pinyat no ya ka jing trekam kani ka karkhana ban rekam no ya ka voluntary retirement scheme ya ki nong tray ki bakwa ban sim da kani ka scheme halor ki jing terwa ka sarkar ya ki lightly ki mat kata ban khang no ya ka karkhana banle ya ka joint venture ban penchong that no ya ki nong tray u president ulong ba ka seng kamdan ea ban ong henry ka e bet ha ki board ki badan benta ban seng ya kani ka karkhana next stakeholder na kaliang ke jongi di kumkin nong tre hing yang ya nong rem jong kita ka isu ka bangan kong kalong ya ka yo ka kot ka ba de ya ka tulap kabang kung mga laong implementan kabaar pada mengikut abakan ya ino ni kasimen factory kan telun baik kamdei bakan ya kedua pembalong semprong teng kaya ada dien tente kawan ra apa di gijing yang ikin nong tre ha bakayo bakot dong iru kaya ada perder kabaar pada kabang yang hang dia kan nong rem kalong ba ni laikan ru sarkar ba lada kumnu halong ha kan nong kedor na kaliang ke jongi kinong tre ngiku aru ban ong ba ka implement no ya ka biaras kabias kamu kabulan tri tema skin kalong baya kitu ki bakwa song no ke belajan deideu ban ritayat nak bentak ritayat men kan ka taila si suman lada ka jingakan kalong ka pasiso lada ka jingyo ka kot ka de biang de kan iru ngela apil sa management ban ka ibor balor sarkar kalong bakan publikam no ka union do hani ka por kamar baka keren ru ka yang ka nongrem ha de status ko kata kalong baka union ka identity jong ka union la kalong ha kan do ka do kum baka julong na du por bala establish ka ni ka factory barka juga por ka present barka juga future room yang nuat hiba ka union ka diban kamu ka diban yang lada ka union ka ja no ike kerteng na ni ike bala don hi namar baka union jongi ka don ka de ka union ka bangi la ya registered barka federation ka ba ka first jong ka de apo mumbai barka juga por ka baka nilai pai opru barka entok ha baka head office jong ka de apo New Delhi de yakini status si kumbaga long ngin ko hi bakan ja nama bakan long ka jingarap yakin nong tray giban sa ay ka service na ka future ang di